Balai kari Israel kather ya kari Syria haganang ba Damascus. Kublai sibun parlak wapila page video hagane ka channel kabangi ay kerteng kasi infotainment. Menin i hapo ki kubar baga Israel kala ther menta saya ka Syria haganang ba Damascus. Kataru haktem sipai direct hajan kaying sa jong presiden jong kari Syria. Balai kene kari Israel kather saya kene kari Syria. Hatu kini kisipai Israel kim jukwa ban syong ki kwa bet ban yale na kawai kapor syakawai. Hagane kapor tungin yok penyepet ban nga balai kither. Haga kalai terik ujulai kaladon kajing yale hapdeng ki drus bat ki bedian. Hanrei haga jeka bakane ka sorkar Syria kan penyesuk kayarap kelah yakini ki bedian bat kila thombor yakini ki drus haga jeka kabaki khot ka swaida kumta nakaliang jong ki drus kila hab banyele bat ki weipat ki bor sipai jong kari Syria kumta nakaliang jong ke Israel kum kadak banyada yakini ki rit pat ki badan tang hapo lai persen hapo ri Syria kala ther direct haganong ba jong ka Syria kata kadai ke Damascus bat hagane ke jing ther jong kari Israel ni i sibun kita ki video ki ba i shirkai ki ba mi hapo ri Syria na kaliang jong ki he jong kari Israel ki ong balada kamsange ban thombor yakini ki rit pat ka Israel kanam i kandang yebteng ban ther bat hakini ki jingyale hapdeng ki drus bat ki bedion rengkat bat ki bor sipai ke Syria kaladon ka jingyap kabala kot syaka ars pa angot bat kila bantam ya kataru kini ki drus kidai ki briu ki badon ka jingya dai ka bajan bha bat ke Israel hadin bau presiden bathamai jong ke Syria ula simti ya ke kam kila don hapdeng kata ke jingleng a mensim bat kila don hapdeng kata ke jing sir kumta kum kadak ban peni ya ke jing kershan ya kini kirit pai na ke liang jong ke Israel kala ther direct hapdeng ke nong ba jong ke Damascus ki bubun kiri jong ke perthai kila perem ya kene ke jing ther namding jong ke Israel ha Damascus bat ki don ru ki bakenno ki ong bau presiden jong ke Israel udai ubriu ubabam sap kumta banne ha ke bor bat banne ha ke buram uhap ban yele thama keleng kane kadai ke jing kren jong ki katto katne parlok phi psngau kumno halor kene ke jing ther jong ke Israel ya kari Syria. Kublai shibun ngesakendu pat hai kawai ke video.